Mentak sengipat ngin kmi kabalai bat kata kalong shania ha kita ki jingking atiar. Shania ha kita ki jingking atiar. Hadin ba pi pila king atiar, pidan kamban shai ba kita ki jingking atiar jong pi ken le ayu. Bat namar ba ki don ya ka jing trei ka ba pla ha ka jingim ka jong pi, pidan kamban shania ya ki, pidan kamban nget ba ken trei ya po jong pi. Namar ba lada pim shania lada pim nget, lada pim pei pang, siya penbuat teneng kan. Kabamut pia iano bagi dua telit, piru siya penbuat teneng su bubu bebe bat ki. Pim skong to kata kadet, kamut ayu, kajing duai, how men same. Pia ipat gitu ki besyak jing it bat ki baduai, piru pilet benya syak jing it bat banduai, henry piklet no ba kajing syak jing it, kadawai ya kalen lede. Hagi babon ki benta lada pidang sarong pidang kreat lada piwan ban syak jingit kenang ba pin yok ban kop ban sop ba oh ngang lada syak jingit benta la lai ta yo la sau ta yo la kumta la kumni kumtai ba pi pin i ba pi long ki ba kham kraw ban ye ki wei ki ba nget hakaju ka jinget ke jong pi tiga bamut pim pat len ni ladi ki don namar kata ki jingmut ki ba kham joliu kabamod ayu ban shania ha kita ki atiar ka ba pi yo ban king. Ti ha ka jingye ki bat ki leno ki terrorist ha ka nong ba Mumbai lani Bombay. How 9 November jong usnem 8,000 pra. Uwei uhe pulit. Ula sya siat yap tang namar. Ha ka jing kerki bada ka jing kenwin jingmut. Ula klet ban king ya ka jingye da naki kuli suloi. Utip ya ka jing don kam jong kata ka jing yada. Ki bulletproof vest baki ong. Kevlar armor. But uniu he pulit ula ju sneng ula ju hikai haki school training. But ula ju maham. Ru ya laki nong boat ki jong u. Ba kimbit bat kimday bantur sa ka jing yale. Klem kata ka jingya da penban usatla daladihi yala ka jong ka jing sneng bada ka bakut ula sya penyap kidon bun ki nong yalam niam ki bala kelon kumju haka jingyale persya yok sut tang namar ki leklet ne kim don por ban king ya ka jingking atiar ublay tikidon reu teli ki jingking atiar ba Apostle Paul uhikai ukdo hakashiti ke bauto sikinong episos kal nong kaban riu bat baro kita ke henriu tali ki jingking atiar kilong ki ba kongsan nakabenta ke jing imjongi kabaman kasngi lada pim kieng ki ki jingking atiar enjayu pin yap akabakan jaman sem pin kolon akabakan jaman sem pinumla manyakun hakabakan jaman sem. Ti pastor pila juong ti ba ngiyakun amban job nring ngiyakun namar bangila job. Klem job mafi job utrai. What klet ya gani? But ba pi pin yo ya ka bor ke ikhtiar ban job dakata ka jing job utrai ka ba ula job ba ula mi pan na ka jing tep pidan ka man keng atiar. Namar kata ka day ka hukum ka ba uai lingba ki apostle. Bangingin long kinong job batu. Ban sulit tur, kewaleng, tur rumah. Saka jaka juga jingye kun, baka jingye le, kajong soitan, namar pila karstin, khatad snem, kamantoy. Pi pila man karsin, ma pi mentala, san snem ne, khatsan snem ne, san po snem, ro pimpat le. Uksud, ula dep man pensyoy, ya kaportay barok kaway, nadu badang sedang kaportay bat uday u professional hakajing yakun. Tiban yakun bat u bakumuta pi don kam ban penyaso yalade bat u Jesu u bakok ngo ya kata ka hukum ban long kiba kieng atiar bat u Jesu. Amen. U soitan u kloy ban syukor ban tok ban lamler ban kruat sabi yengi. Handray kan mau ba ka atiar ka baningkong ka ba u Apostle Paul ukdaw kaday upanpo upanpo ka jing shisha ublay ka te song ya ka jing im jonga jongi
Haba pia shembat ki brio ki batok. Pen pao ya ka hok. Ka jing shisha. Jong ka eke ba pipile. Nga set buram hai gitu ki brio. Ki bawa habaki ki shem ya ka eke ba ki la kumle bakla. Kim tep et miao. Kim keno. Ki plabet. Ki ong bet ya ka hok. Banamar ba ki ong ya ka hok. Ka best pa. Banyak teri kambat ki. Pila man shania ki brio. Ki bawat aba ki bakla ki plabet ya ka ege jing tuna ka jongki. Ki athok be ya ka hok pi dom pim dom pi dep. Balay. Namaru bakum utang as ngotu udang im hakajing shisha. Dang te song i uda kajing shisha wat kajing shisha kabala ban penkul mar ya ka ego ba utmuru andrei namar ba ukren be kajing shisha o bat be kajing shisha. You can trust him. Pila man shania yu. Tekan mau ba what you be ban tip ya ka Bible. Handrai duryap ban kongo bat ban le ya ka ego ba ka kentu ban penhun ya kata ka mon ka ba shisha ka jong ublay. Namar ka mon ka ba shisha ka jong ublay kan mau ya ka ne to ya ka ne kadai kajing shisha. Ban penhun yo ublay ka mon ka jong u ka linti ka jong u ka day bet ka jing shisha. Ublay juyai siya kano ka bam shisha. Ublay ubet hong bet tang ya ka ba shisha. Amen. Ubaman unyale ban ka dumru ya ka pertai bangingi im. Kibut tap ki jong uksut kalong bet jong ubaman kalong ba un ka dum ya ka pertai ka mangingi im. Henrengi don ka jingda shadem. What is that? Ka jingda shadem. Yes, go. Ka hok ublay. The breastplate of righteousness. Kani kadai kata ka jingda shadem jong ka hok ublay. Kaba penduk niya ya ka dujok hi barok kaway. Pi ka hok. Kenma ba? Kamday ka jing le hok kabada ka jing prisang lade. Henrei ban penyeng rasong ya ka hok kaba kentang, kaba janay, kabamla ban bakla, kajong ublay, halaka jinglong, bar halaka long rinyeng kajing im kajong pi kaba man kasngi. Wat pi yaka hok ublay, bat yaka hima kajong u. Tigini ki ay baroan sa ailang tama pi. Wat chwa pi yaka hima ublay, bat yaka hok hakajaka, kaba pipin shem ya kahima hangta don ka hok namar belay haka clip mat piyo ya kahima em pila yo yusin unang sensyar jong kahima but usensyar da ka hok jong u Apostol Paul kren ha ya kani haka shiti jong uski nong Roma haka shiti jong uski Korin ukren bet ya kani bala sew spa yangi bat la baram yangi da ka hok ka jong u Jisu kahok ublay hangi daw Chris Jesu. Pinga nga ying kani kapor, mday basat hok dalade, mday bala sat hok da kahok ublay how Chris Jesu. Namar ba nga nget yo Jesu, la sat nga da kahok u Jesu. Amen. Wat persyang banyeng halaki jongki kijat. Haba Ialeh yok sud, mday pong ru ya ka duty. Jong kajing lakloy ban yalap ya ka gospel. Kaba ay boring bangin yu rot yok sud hangno bangin saki yalaw blay. Long ki bakloy ban saki yaw blay ba ya ka gospel ka jong u hangno ba pipi don. What bo condon conditions? What bo dak batang hadu hangni bangangan saki? Kidan kibri kibalik, kung tabon ki Kristan kibalik ya kani. Bahayang manit ngin saki. Bat ki parabangit hayang asem ngilap niya saki. Handray sabar nang ta kim saki syu. Kim yalap yaw Jisu. Haka office ka baki ki tre. Haka school ka baki ki hikay. Lani ki college ki baki ki letman puli ki university. Haki dukan, haki yaw ki hat. Haka kalit kawan ka jong ki karung kami ka jong ki. Kim saki syu. Kim duairu. Wat aswa bikin bam ni kai. Kim don quiet time syu haba kilit kai. Kaya hana belay o kadai ko holiday ite. Ofishim holidays na ublay. Kajudan mo kata ka summer vacation na ublay.
Pidan ka man syai bat man skong tu bahai kan ni namar ka long ka ba man sao ya pi lada pi bu kendon kumno hangno bat katno pin saki kumno hangno bat katno ngin saki kata ka ba ma ba hanrei wan long arsap se long bet uba shisur shidur sapang ka saki ka jongpi kajaka ka ba pi pin saki ka ba best tam ka dei hapden ki bampat nget yu Jesus Christ. Dan ray ngap haya kani ka jing shisha ka ba kraw ba uksud on pelong ya pi ba pi pin sngotanat habadum. Jisu kren haya kani ka perthai kam ju kam melen bandana ka jing shai namar ki kam ki ba ki le ki snobang ban le ha ka jaka ka ba ri bat ka badum ha ka bam don manu ban yoi kata ka de ka ba ma ba ka jinglong jing im ka bakum kata kadai ka jinglong jing im ka ba yakrnyom ba uksud ka jingdum kalawai jeng ki bakum kita kadai ha ka jaka ka ba ri ha ka jaka ka ba la shop yaki sabar ha ka badon ka jing khnyat bnyat bat ka jingdum reu jisu ang pipi long ka jing shai jeng ka pertai amen pilong ka jing shai jeng ka pertai ka nong ba ka ba me sharak kadai bandon halorulum. A city on a hill eliminates much. Kapan syai ki babon. Ka ajing syai ki babon. Amdan uba tang sarak ang Jisu bat uba buri ka hakrum. Hanrei habala penyeng ka sarak nibo ka hagajaka bakan long kajing mentoya baro. Kan ma hai kani Kristan dei balakai pi ba pi pinlong officer, engineer, doctor, architect, pastor, hot kita ki ngikot ki vocation, career, job. Hanrei ka calling, ka assignment, ka jingkot, ka jingkentu, ka baha, ka assignment mo ka baha. Kadai bangingin long ki jing syai ka pertai ka badum. Kata kadai kongsan. Salong doktor hadin, salong engineer hadin, salong nohikai school hadin, salong kemirat hadin, salong lock hadin, salong men hadin, kun khatdo hadin, everything kede hadin lot. Officer hadin, DC hadin, CD hadin. Nrai ningkong pidei ki saki ki jong Jesus Christ, penpau ka jing syai ka pertai. Katlong jong ka jing syai ka jong pi de uman semba khut de ka snamu Jesus Christ de ka bor ka ikhtiar jong ka hima ublay ka bala palu papi syai bek pi de ban saki pi de ban long ki bala kloy ban thong ya ka juti jong ka gospel bale mar pilet chkaleng balay ba ukon sarang auria ka way na ka present ka ba uyo no kpa ka de ka gifts ban le you ban thong juti balay namar uday ukon ubare ban penpau siya ka perthai bau pendep ya ka business ka jong ukpa jong wahab le jing le wahab day ban le ban saki kaleng umrao kim ju ai juti ki por ka ba menswa namar balay umrao ki por ka ba menswa ka surok kamdem ka surok wrong menta ka surok ka bodon deki himau saling sudah andalawan ki nong room ki sabu ki mau plate Cobblestones Road. Nrai ki por ki mamenswa uday umrao salin sudah. Ti umrao namar biya upet. Pi ajuti umrao pet sendon. Ti namar kata uya di kijat sudah. Kat ba ukon ha ba one pasha yeng wat la daw tomsning wat la daw la kret wat la baw la lepop hanrai ndaw la wan ka weni ki gifts ka weni ki present ki ba uyo ka jing ai subhanahu pa ka dai ban pong juti. Piru ba pi one pai pi pong juti bale yo Joshua ba Moses palau juti 4 day ti ki kon to kapor. Kidang day kinong tray. Henry kan lepoy try Jisu haswa bon kius ka ding na ule yu ka kja jong pi usai ban le yu ban pen thong no ya pi ya ka jing la kloy ka juti ban jalap ya ka gospel amen balai sai kejat balai le drama ban sai kejat ju pen sai kejat ya ki meno lepoy menta swabi nyap ni Jisu ri pen sai kejat ya ka dur khadar ngot sundal arp south li kejat ngapulin rang step but nakajaka ka ba lalitam. Hindi ko menta mo, ya surok rong.
Lepas kinong rip kijangi mcutan ba yok ki kejat ki bakut ni juti ki bakut. Jayo. Namar ba ka de ka jaka ka balali ba ka kti sudah kemni porslap monsoon ki ong. Tidak ka kti sudah. Tu Jisu lik sat beli kata. Nama rupen krek yaki banlong kinong yalap. Yaka gospel. Kadai ka outward symbol of an inner reality. Kadai ka bas kadak ka mana sabar ban pen scam yaka eg badon sa po. Amen. Sengap bahaya kani. Kajing ya let ma yau Kristan kamut pengisulet jeseng wan jeseng bat kalabiang tangkata. Henry ni turban saki yalau kenrat ujangi wat saduk kabakut jeng kepertai upai ni saduk kabakut jeng kepertai. Uklam ong yalap tengah Jerusalem. Bara Judea. Uang lek cerus bakut kepertai. Torbet jaga Samaria ro. Balai uli ong kata hakikam ke apostol ningkong dekot ke bafra. Namar ka pertai baro ka wei ka don kam. Ya ka jing syai ka ba pi bet pi kit pi ba. Pi palang ka jing syai Chris ka don kam yo i. Bat kani kam de ka plan B ka jong Jisu nda bolawan sa pa ki nado ka basdang. Nado ka basdang kitab Genesis lenong nikong dekot ka ba arpon riu ukpau la tau yaki ka dur ka jong baru ong shinrang kentay nga tau yaki bat to ken yo yaka bor to ken yo yaka Atiar bakin sensyar pendem yaka pertay bat yaki jing don jong ka baro let luch ka pertay baro ra ka ega ba fifila yo na ka perden pin sapriang ne kas ka pertay bet yaka bat penroy to roy to soy to penmi syu yaki bakum mapi. Amen. Kata ka day ka jing tmu kata ka de ka plan A ka jong ublay umdan chu ka plan B about Jisu one o confirm but o reconfirm ya ka plan A ka jong kupa jong i let peace ka pertay baro to pelong sunran ya ka pertay baro da yalap ruhaki but to sneng yaki bakin le ya ka bangalay hukum ya pi baro. Amen. But to the pen baptist yaki ka kerteng ublay kupa ublay kon ublay un se makot. Kani ka de kata ka baha ka jongi. Hot pilong business person, pila ban long ki politician, pila ban long ki contractor, pila ban long ki conductor. Ka ega ba pimot ka bangamot ban ang ne ka long ba ki vocations ki career ki jong pi ki de ki ba ublay ukerku haba pi yaine aka assignment ka jong pi. Sumane. Man ka por pian pak duai na ka bentak ka kam ka jam ka jong pi pikwan pak duai ba pi pin kiu kam kiu jam pin yo tulap kam ba man ka por pi wan changa omen sim ba khoi ong duai ba ken yaine ka jing khot ba ka jing kentu ka janga ya ka tangan sa ai lang tam haki. Amen. Saki yo try seduk ka bakut jang ka pertai pen I ba udai ublay uba im ba udai ublay uba hok ublay jang ka jing shisha lada pimki naka jaka shong tia thai ka jong pi naka comfort zone ki jong pi kumno pi harai pin poi beneng pimla ban sakut saju pimla ban long ki briu ki bashu hun be hang to ka ba pi don torbat tenro amsuk sakati ka ba khamalor wajulong ki ba hun se hakata ka jing sha khot ka ba kam ka jong pi au try ki dur stay restless and relentless. Amen. Ngin rest how try henry hakaba kanjaman sim ngin dang long mo ambitious to compare ru kat no ba uksut usiat takin nampliang jong ki jing pen shoi ki jing mudui ban pen diau bat ban pen artatin yang i henry ngen ra ya ka ya ka sti jong ka jinget ka jongi ha ka jing la de ne ha ka nyam henry ha ka bor ka iktiaru Jisu ka ban pen her krat sisendon ya ki ksut ki krei baro na ka jing im jongi pim usipai hi ubayakun seriously haki madantma haki porndai udan artli ki jingking ki ba u kieng hakakti ka diang kamon ka jong u hakawei kakti ubat ka katiar gale katiar ban pendep ka watlam hanre ka wei pat kaliang
o Kieng ya ka ste. O Kieng ya ka jing ya da ka ste ka jinget ka jong oblay. The shield of faith. But ka way ka ba pipin ish pangani ka ste. Namar ba ka long ka jing ya da ka deiru ka sakhi. Pi ka jinget jong pi lada ka scam kan sakhi sa ka protay. Namar kata ka daw ki ying badon ba jong ka hima haki porndain thai hari Europe hi barok away hari Afrika ru but ki babon ki riwat hani hari India kada don ka kres ka baki ki pendat haka shield ka jong ki da don ki jing dak ki dak ki dur ki jing tho ki jing o shrong ki babatay syapang ka to ka hima ka ba umiw nong Ialeh uyada ulet banyakun kidon kidur jeng ki khla kidon kidur jeng ki sing teng kidon kidur jeng ki kinja sentio ayure kidon ru kidur jeng ki tiar Ialeh haki ba kam menshwa ha ka hima rum ki judon ye ki jing tho ki badai ki jing tho lani ki jing dro ha ka sti jong usipai rum ka ba pen pau ya ka jinget ka jong u haki bertong bat haki knya ki kriam ki ba harukom na ka tu ka jinget niam ka jong ki hindai mar ki nget bet haka niam jong ki Greek ki mani ki blay Jupiter bat kum tatar u blay Zeus bat ki we tiki don ke muhor ke baki ki pendat ke ba kren ya kene ka dak jong kini ki blay ki baki ki syakri anda haba ula jopma utau patsha Konstantin bat ula kamilade bo de kaisar ba kamadin jayu ula yo i ke jing yo i pau ka ba kala ba hang thia beneng ya ka dak jong ka ding na pide ben kan mau niu de nong room uday uba mani ya kinyam kensha ye kijing le bertong kijing le kenya ki bashir kai ba bat ka ding na ka de ka baki kiju penyap ban penrem ya kinong kam sneu kalong nok kamba pi pot sneu men mit pi it life Khasi tan rela ong bau tau patcha Konstantin anda habau le yo I ka dak jong ka ding na utip namar le sing asarai ulu jio asngoi ka jing yalap at ka jing sakhi jong ki kristan ha ko to ka por ya ki ba ulu ju penstamben badanda habau laki o ka khet u yo I ka jing ya I pau o kala kristan namar bau yo I ba ka sur na beneng ko ong ha ka ni ka dak men yakun men job ya ka ni ka hima ka bangan sa ayame under this banner fight your battles and I will grant you the kingdom that I have promised you. Konstantin hangta hi ukhat le digi yaki rangba sipai ki general ki kinhon ki jong u baru ong wenglot ki ki muhor begitu ki jingdro kensha na ki sti ki jongi bo da ka dak jong ka dingna ka basau bat na do kata kasngi ka sti ka baki ki king ka don ka dak jong ka dingna bat shisha nado nang ta laong bau Konstantin chu sha rem shu hakanu kono ka jing yakun ka jing Ialeh ka jong u jap yakat ki jing yakun ki baulet pen yakun balapan scam ya ka hima rom biang sa shisin hakisngi ki jong Konstantin kani kamde ka basude tang ka rong phong ka ban sabar kade ka dak jong ka jinget ka jong nginget haka bor jong utau bala syayap bat u bala siuram yangi nalor kata ka ding pna nyango am ya ka ding penyap beriu Henry nyango yauta o bala kalalong lang knyao jongi halor kata ka duan ka ba yengken rem ka ba barok ka proteki ong ka ding pna haswau Chris ketu ka ding pna ka datang ka ding penyap beriu ka datang ka jaka baki ki syok penyap ya ki nong kam sneu ba ki nong shun jongi ki nong rom Henry hadin u Jesus Christ hadin katto kat nipor Laong ba nda habala one so Konstantin lapen scam baka ding na kan long no ka dak chung ka jinget Krista. Tan re kan mauru ya kan ni ka bangang sukwa ban chu eyesight teaching kan dia hang ni.
laju pendon kampat haru ya keding na man penjot ya gitu ki bam ya hap bat ke jinget ke jongi ki ke kita ksut kiat kalai M Ku Klux Klan ha America ki pendon kami keding na ban tang ya ka bat ban pen I baki ki tang gitu ki ba penyap yo Jesus Christ bat ki ba shun ya ke jinget jonki ndai ke jinget Kristan ke jinget ke jonki bat hado mentamen ne ki don bon ki jat men riu ki bam da sngo tanat thana ba pi penyeng kan rem ne ka ding na ublai usngo tho banging don kam ya kane ka jingete mdon ki ba yo jinget dala dehi mdon ki ba kan dala de ban sei ka ta ka jinget ne ki ka Bible ka krenshai ba ka jinget ka long ka jing ai sngo ba ka jing ublai yangi how ta uba yo sngo how ta uba shat score an ai ha uya ka jinget ong wa Apostle Paul uta uba nget uta ma nga uta uba shat score faith comes by hearing ka jinget ka wanda ka ba pipi yo sngo nde ya ka e ka ba pipi la yo sngo faith doesn't come by him who has heard faith comes by hearing dang yai snap dang yai shat score and hearing by the word of Christ bat ka ba yo sngo ya ka ktinu Chris sitiu Paul kinong rom pidan kaman so tho bhai gani tina mar kata hakan ko ka kim khat hakan ko ka jingi shem ka jingi kendo ka jingim ka jong pila ka long ka pang ka khro la ka long ka duna ka kerdo la ka long ki jing ki jing yele ki jing sak no ki jing sale ben ki jing khun ka ba pi pis ngol la satar la jwatan shaskor snap iki ktinu Chris ki ba un pasiaw ki skor ki jong pida ka bor ka jong omen simu jong u bara ba pi shaskor n khai ka jinget ka ba kham krao pi bat ka ta ka jinget kan ai bor kan ai iktiar ba pi pen pla na utlet yu jong pi ya ka jing im ka jing pla jing im bat pen plaru ya ka iktiar ban danwat ya ka basniu ka buan ban tap pi ya ka bor suit ya ka bor jing pang ya ka bor jing wit ka buan ban tap ya ka long renyeng ke jong pi bada ka clip mat ka ba pi le ya kata pi kleino ya ka ktin jong jinget the word of faith te fi ka jinget ka bor ka iktiar ka ba way but ka way ka Kristan ki dei ban say ka siya ka protei bat ban kle ka knang bangingin yare persya ya baro ka bauk soj usiat persya yangi lagi long kijing mudui lagi long kijing penshoy lagi long kijing penrem pi le ayu pi ra bet ya ka sti jong ka jinget ke jong pi bat kita ki sumba me ding ki jong uksoj kin lip lot khat da ka sti jong ka jinget amen am dai ka bor jong pi dai ka jinget ke bau Chris wa ya pi bon sin usaitan on penkulmar jingmut yanga yangi daki nia syukur sapang ka jingpen im ka bangilayo na utrai hendrei wat nget be utrai Jesu la sat ko yangi da ka snam ka ba koridor ka jong u bat ngilalat sa siliang na ka jingiap sa ka jingim ong kat ba ong uksoj ukrai keno kat ba keno penrem kat ba penrem ainia kat ba ainia pi wat sa skor you Ndai shaskor yauta uba pasiaw jinget apo jong pi amen ujisu ujob yeki jing penshoy usaitan hariklau tang da ka ba ai jubab na ka ktin ka ba im ka jong ukpa jong u ngiru ngin job yeki jing riam yeki jing ringpa ki jong usaitan baro da ka watlam ka ktin ublay ngin slat natang ngin mat daka basania haka jing pensle omen sim uba ai bori ka kti jangi banjale bat ban yakun yaki boruk sud ka pertei bat kan nyam ka bale mele baru pidanya ka de daka wat ka jong omen sim ka de ko ka atiar ka wat jong omen sim haka klip mat hiba fi Kieng ya kata ka wat ka jong omen sim pilalat siliang larat ding kong lut iki baro pi pendo jat ya ka no ka bau ksut ujale ban kejap ban rings dot ha ka jing im ka jong pi ban pen kulmari pi
ban pensmit ban penting ban penduk mensim ya fi sngap mat da kawat jong mensim kawat ka jong mensim kadai ka balakit lupa ya ka jing nep ka jing pensle ka ba pipiyo tang nau ni mensim pakut ka weipat ka atiar ka ba bon sien ngisit klet kadai ka jing kup kli lani ngi ong ka tap mo kli lani ka tupiah ka helmet of salvation ka jing dakli jong ka jing pen im balai be ka kli namar hangta pi perkat fi bandu mensim pi sedang soda ka perkat banting ya ka pangka kro ya ka yap ya ka jing dum pi perkat fi ngimut dur oh di tang i tapasim rengi la mudur ni pen kraw ni pelong lomba ya ibarit isnot itersim yong hangi la dai ka khroba tenamar kata kani ka jing mudur ka jongi ka jing perkhat ka jongi ka jing san ya ka rukam perkhat ka thought process ka baki ong ka mindset ka jongi ka jinglong jong ka jingmut che perkhat ka jongi ka de bandai bet ka balada da ka tupya jong ka jing penim we shi sen pitikna ba pi u jisu open im ya pi wala syayap na kabenta jong pi baru ong ngalong ubapen im ya pi ngalong unong pen im jong pi pidiang i ukum unong pen im u jong pi kemla syo baniap pidon ya unong pen im te ka jing im jong pi namar pidon ya unong pen im kata kamut pm lada pimdon ya unong pen im te kamut kata mlaken man im syai ti ai ba ka jing mut perkhat ka jong pi nado nang ne kan long bet ngadon nong pen im ngadon jing pen im lada pen im yang hey halor ka ding pna sim la ong ban sepen im fi wang la deb la pen deb pi nget ya ka pi a tho bet ya ka jing mut perkhat ya ka jing mut dur jong pi banga dei ka bala yo im haka klip mat ba pi mut dur kumta haka klip mat ba pi yo i le de ki ba im kamat wan se ka jing pang ka ba kumno ru pin im amen pin im kamat wan se ka khlam ka ba kumno ru pin im en pelat ye pi ngalor nang ta ngidon sa ka weipat ka atiar ka ba ngiburi bat ka ba usoitan omdon bor persya yaka namar nang ban thau thala yaka bat kata ka long ka jingduai ka ba supadya thlit bat ka ringsur riule niam henrei ka jingduai ka ba shida ka bo hapo ka jingklang ding umenseng baro kitikiwe ki atiar uksod ula ban snai ka counterfeit ula ban thau thala urun angayaka yaka jing shisha ukhle khndiat musla bat ka thok tan reu pen bun bahadaka jing shisha unong ipi pastor lami dei steng khasi steng penar kadai dei jai toy kadai kai islong kadai tong deu betok santali jing ong dei badai ni ban riu ti pada sutikna toy mat kadai fi on thau thala komta nang ta ka hok ka jong ublei kijla judan ki por ka ba phil ju yashemru ya ki khonuk suj ki ba le men le hok adi fi kem ya ki nga khamle manga ni klem le nga klem don na ka to ka jaka namar kata ki forensic experts jong ki crime laboratory ki bor pulit ka kaleng ka porthai kim snap ya ka ko wong to ba syakem ki wat ya ka ki evidences ki wat ki daktishin kin ti adu ba kin dalap lut de ki sabut tuksud le kata nang taru ya ka jinget ru kin bini ba ki nget kristam te oh ni la khasi ni ngam tala arthau san snem pin nget Kidon kinong yalap
Kiba ka jingyalap ka jong ki ani ngobang. Handre ka agenda jong ki na siya din pemtip. Tukso ulaban tao talaro kita baro handre don tang kaway. Kaba umla man duay. Piba pi duay uji suhi kay gamno ko pa jong yu bahab nang so marsan kumnon ang ko pa. Wala biale persate. Ula shun yu play. Umla shu ban ang ko pa jong yu bahab nang. Ula hap ang man ang ko nong shun jong au bahab nang. Takam desyo ka jing duay. Haba umla man duay yu ublay kam desyo ka jing duay. Tinamar kata usla permi diki da ka bertong. Da ka aiksu, da ka kenya ka kriam, da ka jingle jong kini ki jingle kan sha sudah. Namar ba umla ban bo bujli ya ka jing duai how man sem. Pi kadon ka jing duai ka bam dan bor. Kade ka jing duai ka basu padi atlet ngong ye pi jing ki reuniam. Si jing duai ibada ring sur wow. Por bikidana ka pulpit ki ring sur te lakut artat. Si seni sabar por balik ya berngam ya bersit pada bagi beliau kami dah kawai kesur. Tekanu di kesur ke jongki. Kecukup angko kepa jungi ubah benang. Kanu. Dia ben syai bate. Tina mar kata haba pipi lejak ma cukup belai wale melek. Nomor filik mi di kesur ke bakum kanu wang samai pi di kesur. Tekajing dua jong pi ke dia ke bathali. Hendak jing duai hau mensim haleluya. Amen. Kawai ni jing duai mensim ke jing duai ke bakran telit. Pedang ya kene. Namat ong apostle Paul ka siti ke jing usi ke Korin bagi jing duai ki bangingi duai de ka ktien ke bangingi sngoto ngi duai ban penyo sngo yala de. O Pastor Bill Johnson uju ong ya kane wang bonsin ki jing duai ki jonga ki de ki jing duai niam bat nga duai na ka jaka jong ka jing duna jinget nomor kata ki jing duai jonga ki de ki bedumok ki betim ki ba hala ki le persa ki bedumok so ki ba bek so mar blai ngayo nei kita baro ngayo kita na ijaka jong i jing bam scam ka jinget jonga fi Paul thok ka sti jong us kinong room. Kalau nong ka ba fra wang kumno. Wang nyim nang bandwai kumadai biang. Kem sim ong ba nginang ka tukat ni nang ngut ngi ti nginang ba bandwai ndre umbaro em khamong kum ta uai be direct da ka blanket declaration. Nyim nang bandwai kumadai biang. Ndre umun sim usim yi kijing duai jangi baru penkelai ki bikin long kijing ut ki badiang honak maruk pa. Amen. Balai bung ni apostle Paul wali ong kani kada apostol ong ngimnang ka bomodu include yala dir ung tau kun tup lem yala ding ta. Lamar baro yi kijing duai pek bahaya kani. Bun ni kijing duai jangi ya da yanga pelat yanga pen khia yanga ngau babun ha. Lamar balai ni duna jangi Tinamar kata IT kata how mensim, but haba pi duai do telit duai mensim. Pi duai directly bet oblay. Da ka eke ba pi asngo nomar blay teng haba ngingi kren da ki jing kren ki ba ngingi asngo ngilong concern ha ni habda ring sur kat oblay mo. Ko kpa jangi ba habaneng. Ka grammar ka dai haban biang. Tihenre hapor ba fi flow how mensim. U yalap ling ba jong pi. Usaki ling ba jong pi. Usei kiktin ling ba jong pi. Pi pimtip. Haka klip mat pi IT ki jing duai jong pi umen sim raba sima karawai alo. Pimtip pi ong ayo. Andre ukren mo uling ba jong pi. Ngen kemen sim. Ngadana ka kenhun jong kinong duai gini kisi ki pasta. Ki bashikan ta. Ila yakut. Mangin kerwet tali. Balay. Namar dega jing duai hau mensem try se kita na pedeng jong pikau kebening kong bhablei ke bakhangi ke beri ben duai thle tip dekai ni yo badik tinsi kanu ka galak pandai hang no galak pandai ka ketin jong no tinamar kata wat tieng se tu hau mensem tang ba pi di ben long hakata ka rukam hakabama pi mensem udana po jong pi bet ka
Kasngur men sim teng kalak ban bakla. Henry ka jing shania bat ka jinget kam ju bakla. Amen. IT bet se shania hoblay bat tuud. Umen sim munde ka bapla. She sim slot hi ka jing duai ka bami na ka donut ka men sim mu riu kuud. Ka dujok hi ka kyuri. Ki jumai ha dujok. Lát lút cái bela day ban tệ ban khom yang ni, ang itu how man sim, baru man sim kan mau, Ukraine, how to lead, how to lead. Kam dia kejeng keren jong pi, dia man sim aku you keren apa jong pi, hallelujah. Tang ba wat klet kita kejeng Kieng Atiar baro, kidai nak benta ka jingda ka ba syakmat, jong usipai badam nasyadin, bel. Nang ni pi pendat cakmat. Judan pendat belt na sadin. Kajing da sadem kam ong kajing da met. Kada kajing da sadem. Ke helmet robat nang ni. Kawat lam ro ka kti khmat. Kasti ro ni khmat. Ki juti pi fong khmat don pong juti sadin. Barok kada na khmat. Balai namara katma persya yau ksot bad yau syaitan bad dikit dujok bad dikit ksot na dujok ngidon kam ban torbet saprang. Baraka klipmat bangi kumpai din ngin yap asyen namaram don jing yada yangi nasadin filatur sakatma wat pai din namaru yo lat we hey benyada finadin dai namar kata kadau bau jisu ha bau pa ministry ya kisinran ki jang pa armut bale yeng back to back. Tikini ki Kieng Atiar ki long ki ba kongsan ba pipin job ublay lo de ban perkat lupai ka ega ba pipi don kam ma demo u ba taw ga long renyeng ka jong pi ba na mar ka taw tip hang no pilong vulnerable hang no ba pipi la ban tlot ba na mar ka taw pen scam ya kata perkat ha ka ba Kieng ya ka Atiar ka ba kenja ben sim ka tau ha ka jing shisha bangi da kup long renyeng da utrai jisu hi halade. Sitiu Polski nong room le nong kat lai de kat sao. Tu Kieng ya ka Atiar, tu Kieng Atiar da u Jesu Christ. Tu Kieng Atiar da u Jesu Christ u bautrahi bat penlat na ki jingriam jong ki jingkwa abrai gado. Pikidan ki breu ki bawan pat dwai na kabentai lok na kabentai ki kun ne na kabentai ladi. Kidan ki baong ni kwa ti ban yo lat no si sundan na kene ka jinglong ka chonga. Kieng do Jesu. Ang kasi tiu Polski nong room. Kieng do Jesu. Kieng Atiar do try Jesu hi. Bat penlan na ka jingriam jong ka jingkwa brai ka do jong pi. Dai tang Jesu bla banyak kon ni ka to ka jingkwa brai ka do jong pi. Kijing kerni kijongi, kijing telot kijongi, kijing manswai kijongi, kijing artatin, kijing diau, kijing blau, kijing tieng, kijing seir, kijing duna kijongi, kijing kerdo kijongi. Kieng Atiar do Jesu Christ, o balong, o nadong sadong, o blay hangi. Amen. Kum tangim don kam banting, ban paidin, na maruneu lado jongi, unum e ben yangi. Unum e ben yangi dalay leiru. Pipi don kam ban syai bhai kani. Kabasaw. Yakun haduk kabakut. Watch yakun. Tang ba haduk basdang jaseng do badakut jaseng lakut jaseng laong amen ni pastor laong to gijing ai gijong Jesus Christ pas ong amen to lit na siang lakut gijing hun MP dang sedang. Kadang su sedang. Haba pipet iki mobile ju pi marsen mi nang ne yeng mane kala de gijing sedang ju gijing yakun. Pipet TV kam sibet pet film kanang de gijing sedang ju gijing yakun. La shai pin poisha office, la ne pin poisha college, la ne pin poisha school, la ne pin poisha she yo sa hat, sa surok sa singkin la ne she yeng ki bah sem ki jong pi yakun. Namar hang ta ka thma ka don ka klang ka satar bah ka ne ka thma. Wat klet yakane de lei ru. Yakun hado ka bad kut nan. Hakane ka jing aireng persya yo soitan, mdan jing song thai. Ne jing thia thai si por, mdan leaf. Mdan off day. Mdan singi sabaton. Hagabaw soitan ang mo ni ka rest day. Tangarungan bu tiar fir ni bu. Let's call it a truce. Ba ma ba ka singi bu ang a truce. Umang day mentok ang Jisu pa ka jing syukur. Haka klip mar piang truce fir pibu. Kapamot kam shania syu you blay shania yuk soit.
Sai. Namar haba ula wan mentaban ong terus kamamot ila atlot. Dulai. Dekat hindi dulai penkot sendan. Ngia kun hadok ka bawai no jang ki baro. Kini ya rukom ya kun jang Joshua se. Urang da jet jang ka beneng. Oba klempai din bat hado ba onda yo ban job ya ka rikanan ban pen urlong ya ki jingkularo blay nakabanta ki Israel uyakun. Dat benyat bet hado ka bakut. Lorang tapi kan mau ya upara sipai bat u Caleb. La propose nem. Propose nem kila ong le you. Pension ru to ini pensim nak mangipi pa je pi. Yang lain di po bang le isen mo. Caleb ong say tu lumba jong lah. Give me my mountain. Serkai. Bat haduk mentah kajing ya kunjung Caleb kadang juri hari Israel. Porbupan upanya ke Hebron. Liu lumba jong Hebron. Haduk mentah kadang dansa kajing ya kun. Doai nam ta ri Israel. Kila ban pois ke civil war. Tok mi yaus em David pat. Ubalatur. Ya ka rai dam tat hado ba unda yo ban seng ya ka nong rims em kabadang yai beteng hado mentamane da ka jinglong em utrai Jesu. Kami ya ka jing satar wa apostol Johannes. Ubawat hado ka jinglong temen lakandai potam. Lapen ringkang par ya u sapatmos. Hang tatu berpeliun benyau uncut num mo. Hang tau la yo banto ya ka kitab jing penpau blay kabadang yai urlong haduk kini kisngi ki bandangwan. Kinong ya kun persa ki jong ublay. Ki sipai tma ki jong ublay. Kim ju song tat. Kim ju ong to la no kamet. Ki ya kun tat haduk andala kentiu ya ki sakaburam sendan. Kemiru syaukan rat Jesu. Ubah kila mudui, kila kem, kila sempat, kila peniapen, bat kila tep jendat. Kini baro bat bun kiweiru, kila jerem, kila yampang nut, kila kertat, kila mensau, bat kila dukut mensim hiru. Ikumba kila syarem, handrai ap. Ublay ula pun kesannya ki, bat habneng, ngin saya syem bat ki, bat lagi pansnyat bat pernai. Namaru tahu Jesu bala syayap. Sim la yapsa. Sim la sakut sa aga jing tep ka jong u. Handrai ula mipat haka sngi ka balai. Bat ka jing tep jong u haduk mentah kadang telisa. Amen. Tangba wat adin kata ka jing job. Jong ka jing mipat. Dang don kam. Bangan yai pteng ya ka jing ya kun persa. Yau nong syonu basnar satar. One udang tokhi, udang syukorhi, udang pensyoihi, udang sniuhi, udang runarhi, udang satarhi. Pidon kaman you ban yakun ba pipin job P1 hat mentaban enforce the victory of Jesus. Ban pendem wat yaw niuk soit, bat ban penjari ya kajing job kajang Jesu. Amen. Kindan kipor hakabang ngin kelon, ngin betut, hapadeng kajing Ialeh. Kijing kerni ki berim baja kin wan ban perja ai ki tliu skor ki jongi. Kijing mudui wat ki kijing bakla ki bala bonsnem kin jleu kin ut ban penrem pensir yangi. Kijing jerem jing tat jing diau bat jing sngo marway jing sngo blau kin pen her serniu yangi kin penting yangi. Kijing ya ken at kijing ya dom bat kijing bonut wat kijing ya dei bajane jongi. Kin pendik men sim, bat kin pen pat dok nuhut yang ni. Kristano nomlat na kita. Kijing dawa, bat kijing ban kaduk karam, kan kejap ya kijing nyet ladang im husiar. Syuk na lor nang ta, kin wan lapru ki eryong jong kijing crow, kijing pang, bat kijing kit bakya, ki baharukom. Kat ado bangin sngo, kumba kisngi kisnem jongi, kisngem sa. Ha kajing kadung. Wat klet u Jesu ang ka gospel u Johannes kalanong ka bakat reu de kot lai pulai. Wala ban ong lupa. Pinyo kajing suk hanga. Balay namar hakani ka pertay. Pinyo tang ka jinjar. Hanray tolong slurpi. Ngala job ya kata ka pertay. Amen. Yaisha. Yayakun. Wat paidin.
Uji su ap ya pi. Para bangit beit. Kasyay kedar. Namar kata. Bangidan na pedengka jing Ialeh kabajur. Kani katmaba kanang klang kanang kam satar syu hakis ngikis nem ki banangwan. Kantam yang ihang ni harian dia. Kijing kenduk lang jangi kumni kinam lang syu ki basuk. Enang tunjuk. Enang penjari ki an ki basyurkai. Pitrai ke jing Ialeh Manipur ke jing Ialeh pedeng ki ar ki kinhun. Kadang ke agenda hadin. Ban sar na pang ya kani ke jinget ke bakikam ke jinget kinsha jong ke risep ngi. Ki klet bau jisu de na rimi ngi. Tama en penjari ke. Ngladep ke election ke bansawan pensio i. Hadin ars ne me en sepen satar ba ya ka jungyat lenti jangi badai ka bakum kata ka por ngi dei ban yeng Ialeh ni dei ben yakun haka wei ka liang ukso jo soitan unang klonim daka jing sar stet ya ki men sim brio ki ba koridor lada pim nge pet ki kubor ki ba thatrong ya ki jing jot ke jing yap jing snew jing herdor ka long brio man brio katip brio katip lay kitma ki jing pinjot da ka bor ka maryang ki jing ye snam ki jing ye to ye tem ye tok ye shukor ye bam club ki jing le be jot ki jing le bat bor ye ki kop shiliang ki sem shiliang ye ki kunswet ye ki duk ki rangli Henry hakaway pat kalyang ublay nang yai prang ye ki jong bakin long ki bak Vietnam bandon benta hakata ka hima ki beneng usay ki kun ki syakri ki badan mensim ka yalap ka hikai kumba 4 yuk ngau menswa amen uyai pen pau borba lingba ki revival ki dakla bat ki kamba bat ki sedang ban pau tik kumbala ya tu lupa haka bible bakini ki long ki sngi ki bakhat do artet lada kum ki riunget bat kum ka church ka jong uji su Christ ngile bamsut nyo ngim tre ban Kieng Atiar ban ngimman ban rung sakatma jong ka jing Ialeh klempep ki ksoy ken slur ban knerk ti sangi hakapor bang ngimpoy perkhat ma pilang untrained pilang unequipped pim pan pan kre pim Kieng Atiar suk pan kruit yepi dan baong baka jing yada kababhatam persya yaw nongsun day kabatur ning kong sa ka jing Ialeh the best defense is offense. Tor para bangit. Tor tang bawat ngo thu bakla. Arkorin shipaw sao. Namar ki atiar kata ka jing Ialeh tma jongi. Kim long ki bakin jado. Henry ki ba donbor daw blay ya ka ban penkelon ya ki kut baskem baro. Ngamti pirai kumno. Hapdeng kat kani ka jing Ialeh ka bakin win saudong yang ayangi. Henry ngate nganam anglingo habang atikna ngadona ka liang ukris bat nganam ri tingen wat habang nongsun ukaan ratba banyak kun hado ka bakut hoy daladehi ngatelot Henry la tau yang haka dur ukpa jonga ublay bat kam day ka dur jong uba syak job ne uba khawet man lah sing atur ke jing Ialeh tma man ka step bangaki barok ka dujok katip aw laki man la kamit akapor bangatia kis ir mar belay ngala deban IT ya katma hakakti jong uladu ujonga ban man ka step bangaki ngamju kren ini nu ngabu ki kejat hamadan ngadem ki khle try ya yakun every day is warfare man kasi gadi gajing yakun. I'm not just ready, I'm willing. Mday ta mga long wala pang kre ngamon ro. Kumtangan yeng akmat u captain jonga. Ngan IT ban penkup yang daka jing Kieng Atiar am jong kani ka pertai. Henry jong ka hima ki beneng. Nanang tangan bot asenda jong but I can tur ki ksoj ki mensim bamman ki yakjakor ki krislamler but baro ki sipai ka dujokhi
nganam ki nganam randin namar nga syakri ya unong job ubalami pat ubakular bandon ringkat bat nga hado ka bawai no ka pertai balayap leim kani ka wenga tikna ngan job ngala job bat nganum rem dalai leiru na ba ulong kham khra utau ba hapo jonga ban utau ba ka pertai amen ngindwai hallelujah try nga wan kani ka por ban IT ya ka way pa ka way ni kini mensim ki ba corridor ki badan hang ni ai ba ngin long ki bre ki banam pai din ha ka jing ya khun ka jing ya le da ka ba klet no e ka badan sadin ngatur sa persa kadak ban yo ban job ya kata ka pelapan up na ka banta jonga bat bangan long ke banang sakim man kasni bahapo jonga klang kading umen sim ublay uba im kading ka revival banamar ka tanga tensan da ka buram ka glory ka jong u Jesus Christ unong pan im ujonga layap la im nganjop try Jesus ngawan ka ni ka porban IT ya ka way pa ka way ni gini gimen sim ki ba koridor haba pet yangi ngilong tangkong ki khun kena ki khun rit bon ki ba pet ka ni ka ministry ka jangi ki ang da pia bon tang di ki samla sudah yang joy samla namar ngi mi khun nda haba la qualify ka pertai yangi ngi khun namar la qualify ublay yangi kasna mo Jesus Christ ka qualify yangi ka hok uken ra janga ka qualify yangi barok ke bete ke bakom yangi ka qualify yangi bangin long ki khun ki jong ublay ki ba job thiao hallelujah amdan ka bamla yaw tau bangin ang Jesus ka gospel Marcos kalenong ka bakandai jaru tau bangit amdan ka bamla batu pada kani ka por ngawan yalam ya ka way pa ka way ni kini ki mensim ki bakodor ya way pa way ni kini ki khon hep ki khon kena ki jongi nado kini ki bala ki badang lung ki badang tmai hado kini ki bala san ki bala rangba ki bala kham no kamet Henry ka mensim ka badang klang hida ka ding ka jong mensim akhoy awan banai ti ye iway pe iway na kini bakin mati ka buram ka jong me ko Jesus bakin yo iya ka ikhtiar pakatma ka hakmat jangi ngenam pai den ngitip ya kan ka way layap laim ngidai kinong job mar ngidon hakaliang jong nong job we are on the winning side hallelujah ada dan manu hang ni ki bampat skung tu ya kata ba pikwa ban priang ya ka jing pen slek ka ba plah ka ban pelong ya pi ba pi pin Kieng Atiar sisha ka ni ka janmit ba pin da Kieng sendon da ka Atiar u Chris pin Kieng Atiar do Chris Jesus ka ba mut pin priang yo Jesus shi sendon komo Atiar ka jing em ka jong pi penidak ka bara ila ka ktingal pendwai kerpang ya pi Wala pimpat yo amat ya kajing karsin ba pikwa ban yo amat ya kajing karsin ban priang yo Jesus Christ kajing im ka jong pi kani ka jamit ka ba phalapa penidak ka bara ila ka kti priang yo Jesus ra ka kti ka mon jong pi penbut ya kani kajing duai na din jonga ong kok pa jong yu ba habneng ha kani ka mit nga IT tmai ya ladi bat nga da right good chisendon bangan long sipai u Jesus nga pediang ya ka jingpen im bat ka jingpen kopbor ka jong u Jesus Christ halor ka long runyeng ka jonga nga pediang ya ka jing karsin nga long jing tau tmai nadu kani kamit u Jesus long patrai jonga bat nga long khonu blay udah long da shisha tau bola pen imbat ubaya khunnya sait na kabanta jonga ngapa diangnya me ko mensim ba khoj hapo ka jing im ka jonga la pelat yanga la tau thamai yanga la sat khoj yanga bat ya ka kerteng jonga la prung menta haka kitab ka jing im u khon lang brot na do ka ni kamit ngan Kieng Atiar dame ko Jesus ai bor yang pen slek yang ai baka jing job ka jong me kadai kal karukom im ka jong ha ka jing sai ka jong me
haka jing lam lenti ka jong me ngayeng na kabanta jong me Jesus. Hallelujah. Amen. Inay ka jing kerkuyo try nga pelat luot akan ka por ya ka jing pensle ka ba pla halor iwe pi iwe ni gini ki ba yeng nga pelat luot ya ka jing pensle ka jong unang Ialeh, the anointing of a warrior. Nga pelat luot akan ka por ya ka ding beneng halor jong ki iwe pi iwe kan rat nga keren ha ka jing im ka jong ki ya ka kerteng uji su Christ Yeshua HaMashiach. Nga pelat luot akan ka por ya ka jing king atiar ka badaw miu jisu long ren yang po jongki. But bet me try men da taut mai shisha yaki men da pelong rat ba yaki but ki ken yat na do ka ni ka sngi ki jing tau ki batmai ka jing im ka ba job ka jing im ka bala lut namar dai ma me ubale yaki ki kamba baro shimti kan rat sandur thma yaki na do man ta ka sngi ay ka jing slur ka ba rat ba ka jong me ko try Jesus po jongki bagin im na ka banta jong me bad bakin yad ya ka jing yad lenti jang ka jing im ka bakan jam sim spiritual journey ringkat tang bat me wali sya bok su yun wan ban pen rem yaki pen soy yaki pen thut yaki pen snew yaki pen jot yaki na ba latap yaki da kasnam ka jang me na do na shin rong kle do aslah ka jat da kasnam mo Jesus Christ kilong ki jong me ko Jesus ki mat ya me ko try la sat la pen khoi ta ki si sindan ki im ha ka jing pelat ka jong me kat ka baki ki don kam pen kya ya ki na ka kro ka pang wengi tu ki de khot met ki bala rim ki bala tor na beneng pa ki de khot met ki bat mai po jong ki I begin one ki creative miracles sa po jong ki ka clip mat kin bit kin biang kin paho kin pahai kin job kin lat namar ki im ha ka jing long khud ka jing long hok u Jesus Christ kilong ki jong me na do man ta ka si me yok kan ti ya ki shi sindan patrai ki ka por yang i baro ki biyaran lang ni ka por pensat por yang i bangin ang im ka jing job ka jong me nginang yai im ki breu ki ba yo mat ya ka bor ka ikhtiar ka jong me ngi king ka jing king atiar ban job bat ban im na ka banta jong me ngim long shu chong ka ni ka perthei ngilalong ki jong me shim ka buram lutang salade hallelujah amen hallelujah amen